jing play na kasi ti jong Paulus bakut ki Kristan ha Filipi kalenong balai ke dukot lai he bopra ni kai ni long ka jing ot share ba shisha gi ki ba mane yo blai ha ka men sim bat ki ba ngau kra ho Christ Jesu bat ki bom shania ha ka do lang ngahi yalade ngadon gadau ba shania ha ka do ru ladau no tharai ba udon gadau ba ban shania ha ka do ngadon khampalan ngala sha ot share ha sni ba phra ngadei na ki jaj ben rio Israel na ga jaj u Benjamin u Hebrew balakha na ki Hebrew ha ga jing rakhe ain pat u Pharisi ha ga jing shirham niam unong ban ben ya ka balang ha ga jing le hok kat kum ka ain ka long u ba klem bot nam Henry ya kano ka jing men toy bangalayo ngalanyo ya ka kum ka bomler kam na ka benjau Chris toy ngalanyo ki baro ki bomler kam namar ka jing kordor ka jing tep yo Chris Jesu try to me kaktien jang utrai kasam hispa san ai bekidot not ki bawat utrai kin shat kemen try ka jing yaro yo u to yalap iki kam phala jang u to sneu kraw ka kerteng bakhut jang u ai bekidot not ki bawat utrai kin shat kemen ai bekidot not ki bawat utrai kin shat kemen to pai shau trai bat ka jing klain jang u to wat barabor ya ka khamat jang u to kan mau ki kam ma phala bu la le ya ki kam ba jang u bat iki chen bishar jang u ai ba ki dot not ki bawat utrai kin shat kemen phi ki khono Abraham u shakri jang u phi ki nong hiar pateng utau Jacob u bawla jet ma u utrai u dei u blai jangi kirai bishar jang u ki don hasatlak ka perthei ai ba ki dot not ki bawat utrai kin shat kemen ke jing pulena gospel bakut kat kum u Lukas kalenong bakhat san ka khat ka baningkong hadu basipau kinong lom khajana ba kinong pop kilawan tur sejan ban sngap yu Jesu te gi Pharisi bri start ahan gilas dang ban yathnum ki ong neu briu pediang subha ye kinong pop bat uya bamru bat ki kum chau lakren haki yakane ka Pharsi uno na phi ubadon shispa tali gilang brod la dau ja no kawai naki uban om ino iki khendai pho khendai hari kenja balai wad ya kata kawai ka balaja hadu ba un da syamyaka badan daul syamyaka uba ya ka halai kitar peng udah kemen pada bau poi hayeng u khwat iki parlok jang u bat iki marjan marpa u ong haki joe kemen bat nga na bang ala syamya kalang bro jonga ka balaja hagaju karukom nga ong hapi om don ka jing kemen ka bakam kraw ha beneng namar wei nong pop ula kala ka bamot ban yaki khandai pheu khandai ngot ki bom don kam ya ka jing kala ka bamot na kanu ka kanthai ka badon shipau tali ki sbai rupa lada ka ja no ya ka wei ka sbai ka ban om thang ya ka sharak bat ka sari ka yeng ban bat wat benia hadu bakan da syam ya ka enda kala syam ka khot ya la ki lok ki jor bat ki marjan marpa bat ka ong haki to ya kemen bat nga naba ngala syam ya ka sbai ka bangala ja haka jiu ka rukom ngai tho ya phi bakadon ka jing kemen hakmat ki angel ublai na ka banca wei nong pop ubakala ka bamot ke gospel jang utrai